Ka Voice of the People Party lani VPP State Youth Wing lingba uba marbud khar President kalat her ting ia uba Preston Tinsong MLA ka Pinosla bat sembut Menteri Rangba ka jela da ka baong onda ladap ja ki jingja basngosi usakindit bin riau bat betha ya ka NHIDCL ban si ya ki signboard ha ki jaka badan jingma hasil ter ka sulok na latling kot sa Pinosla khamtam ha ki benta badan karyat rengan haba crunch kila pathai kubor ha ka no phai singi ka santarik unailar ar hajar apusan hadin ka jingwan dawa na ka NHIDCL ban siu bai lut ksan sya ki long yeng ki baladu no ya ki bait bathon jongki na ka jingja hap kali hariat lumlon ka blaja ha ka lai tarik unailar ar hajar apusan uba marbud uloong ba ka te ka than ka jingja hap kali bat yap breu kerja man kapor bat ka sarkar kam kren AA ya ki jingle sting ki kontraktor ka NHIDCL Uloong boba Preston yui ki jing bat ki jingma ki baap ki pat ba ka than namar imat julet bat letse lada ulet ru imat upendon kam da ki helikopter bat benrap ba ka jingkren uba Preston ka dai tang ka kren pelat jinghau kini ki jingja ki juja man la kapor ka ba ma ki jumat ki jing accident ki jumat kini ki jing no jung kini ki kali sapo riat rengan teku ma fitip hiru ba kani kelenti riat rengan kadelik kelenti ka ba ma ba kalong very dangerous ba ma mentali ki pat ba ki hapiat ban kasngi nang tu mo te kalong ka ba ma ba nam ta ki pat ba bat ku mang li ha ki news ki media mo babun hi ki la condemn ya ka NHIDCL bat ya ka sarkar jela namar ba abang ilai kili ya kani company hang niru ya kani NHIDCL ya kani corporation hang niru ba hatu kilabo nem ya kita ki signboards mo nani kita ki reflector signboards namta ka safety jong upai ba bat hadu menta kini kila ong ba om shimla don kum kita hadu menta mo tingis mutu ba kini ki jing feel na kaliang ka company bat ki jing feel na kaliang ka government bahkan pen na kamta kini ki corporation kini ki company baki yo kam hang ne mo Tena kalian kejungi ngila ai ka warning ngila ai da ka jingkran ke jing maham ka bating ba balai gini ki company ki feel banbu ya kita ki safety measures namta ki patba ki balet ki bawan nang ketu kelenti tingila dawa ba kani ka company kani ka NHIDCL mo ki badon armut ki kontraktor kata ka YFC bat ka ECE mo kini ki don artli ki kontraktor YFC bat ECE ngila dawa bat ngila bo arsni ka ultimatum ba kin ai ya ka compensation lada kim ai ya ka compensation na kaliang kejungi ka youth wing ngin sale da ka bating bat ngin sale da ka badan kam lada ngi haban khang no ikani ka office ka badan hane po shilong ru ngi haban khang nomor balai ngi ong kumta nomor ba ngila i ba kani ka project habangi ya keli naki kani ka project kelas dang nadu arpo arpulai perkat mapi nadu arpo arpulai mentala arpo opsan om sim nadon kita ki safety measures namta ka safety jong upat ba de kai ka ba penkendit yang ngiru ba na kaliang ka jela me kalia apo jinglam deputy chief minister menin kasngi ila kran bat ila a ka jingmaham ya kani ka company ba ya kani ka NHIDCL ba kidiben bu kita ki safety measures namta ka safety jong upat ba ban bu ya kita ki signboard ban bu kita ki no entry mo banbu ya kita kini udah kikenja banlong aware upat ba kan habu uyat na tu kelenti ba ka sarkar kadang kendit thia dang ha kini ki por ki ba menta mo kala aikam ya kini ki company kini ki kontraktor nadu arpulai ba menta ka kenti pan ngi bo deputy chief minister udang keren kumta tena kaliang ka Voice of the People Party ke jongi ngisngo ban na kaliang ka youth wing ke jongi ngisngo ban penram jur ya ka jingkran jong deputy chief minister mo shimla don ya ka jingkit khli kanilai ka dei ka constituency ke jong mo kan usin shu kini ki jingja kila ja ha gitu ki jaka kamtam kini ki jaka kilong jaka ki ba ma ba Kibril kita bah katukar riat rangan kalong very dangerous. Abangiru bengiya atu lenti kalong ka mabah du kata tangi lagi jong hikmat. Bangi ya kejing penrem ngi kejing kran na kibril na kinong song jong itu gitan itu hagi ni kiniat sengi mo kila penrem ya ka NHIDCL kila penrem ya ka sarkar kila penrem ya kini ki kontraktor ba lada kita don kita ki landslide hagi tu ki jaka hang turu kimju pun khot ki ikum tu te kalong ke ka ba torti ba hakor kom trei jong kani ka company ka haba ka shna surok ha tu gitan rat dengan kelamat ya ka tu ka surok hang tu mo let's see kita ong ba kilaya
kilayat ya katuka surok ba kani ke company kelamat teh ki kham care bu kinu ki kinja signboard la si kila di ban bu la di ban deploy kan ye ki man pawang tu mo kinja ki patrolling na kalian ke company mo kham tam kidang pentrai ya katuka jaka ka balong ma ba du ka tata ki di ban bu breu bakin employ ki breu hang tu bakin don bakin check bakin pet ki kali ki bawan la si kenum ja kum kini ki bakin ngat bakin du la ka jong ka mensiam kan tena kalian ka jong ate ngim nget ka jingkran jong udip TCM namar ba kumnu kan ngin nget mo haba menen kesngi ngai lingba kila patak khbor ila ong ya ka NHDCL gini ki company ni ki kontraktor bagi dem bu kita kisan buat hatu pinget piru ban ong ba gini ki company kala train adu arjar arfulai uni udip TCM udang keren mentah arjar pesan ban phabu ita kisan buat mairu le si try mai ili bam juya nak tulenti le si ngalaban ong imtip ye na try la syukran tang ban la jinghau kan ngatengon ong bi utai lak syukran tang la jinghau nomor le si mai ili la sa bi shalong nga try im julet chu sport snong sport konstitusi le jong le si ki he le kila ban de gilet snong jong kila ban le ki halu putar kirit kira kan ki hab le ki mo hab ya nga patu kelenti ki hab ma de jing jinjar mo kin ya nga turu kila long feel sacrifice kila long tiang ki hab supet sejrong mo yo le si uhap umau katawa khndo kumong long mene turong mak snong ru la su do ra jong jing em ki snam ki bladam mentah sasan ngon ngam travi kitu ki gini ki he kini di PCM let's say kin let po kin dang let po konstitusi le jong kan ngate ngong kum tamo Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pindon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya